khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Naduh kato ka sngi kaba ngi don hapdeng jong ka jingdum, hapdeng jong ka jingsngewsih, ki la wan ban synran ïa ngi, ki la wan ban don ryngkat bad ngi, ki la ai ka kti kamon kti kadiang. Ba kumjuh ba ruh seng bhalang kiba ngi ngim tip ha ki dang don sa kiwei ki ar kiba don ryngkat bad ngi, hynrei ngim shym la ïoh tharai ka dei por iba khim. Te khyndiat shaphang ka jingjia i para jong nga, i Elias. Te ha kato ka miet jong ka 7 tarik kaba ma i i la mih na ïing janmiet kumba 2 baje i mih na ïing. Te ka jingïaid jong i na Mawïong haduh ban da poi ha Civil. Don ki don ki paralok kiba i ju ïa don lang bad ki ba man la ka por i ju ïa don ryngkat. Hynrei ha ki por kumba 7 baje na pdeng jong kita ki paralok ki la ong ïa noh. Te hynrei ma i la ong ap khyndiat, ap khyndiat. Bad hynrei kita ki paralok na pdeng kita ki ïa don arngut. Bad kita baroh arngut hi ki la don hapoh ka sumo. Te ki la mih noh nangta bad ki la ïeh ïa i. Bad hadien nangta ki la katkum ka jingkylli ka jong i kiba ha ïing na ki, ki ong na la poi ha Mawlai ki call back biang ïa i. Te hynrei kata ka jingcall ka jong ki ïa i ruh ki shu kylli me la ki kham kylli haei me don. Hynrei ki la kylli pynban ïa i men wan noh ne em. Ba ka long kaba sngewpher ïa ngi kiba ha ïing ruh haduh mynta. Te hadien nangtu pat kan da la ïaid kata ka jing ei da la poi ki por kumtu 8:30 9 duna te i meideng jong i i la call ïa i. Ïa ha kata ka call ka jong i ruh ka call ka ring beit hi hynrei ym don ba pick up mano mano ruh. Te tel haduh ba kata kan da la kata ka miet kan da la ïaid beit kumta baroh shi miet haduh mynstep. Ngin sa tip ba ma i i don ha Civil Hospital. Ba kita ki paralok kiba lap lyngba ka jingïaid lynti jong ki nangta ba ki la ithuh ba i dei para jong ngi kumta kumta. Te ki la rah noh direct wut sha Civil Hospital dan kin sa phone ïa ngi kiba ha ïing. Bad ngin da la tip ba ka long kumta ei kumta te ngi la file ka FIR ei. Baroh khoit ngi la pyndep ha ka liang kaba ïadei bad ka police station. Bad ba ïadei bad ka civil ruh ki la ai ka jingsumar kaba wut wut. Bad ka bynta kaba i shitom palat ka dei beit na ka right side bad na ka left side ka krung. Baroh artylli ki bad ka shadem ka dak da ki dak jingem suda. Bad hadien nangta ka ïaid ka jingtohkit ei na ka liang ki pulit bad ka statement kaba ki shim na i bad ka shadem ka dak da ki dak jingem suda. Bad hadien nangta ka ïaid ka jingtohkit ei na ka liang ki pulit bad ka statement kaba ki shim na i ha katu ka next day jong kata ki la wan na ka liang jong ka Cantonment Beat House nangtei ki la wan ban shim kata ka statement na i bad i la batai ba ki don kumba hynñiew ngut phra ngut ei ei. Bad kaba nyngkong ka jingwan pah ka jingïaid lynti ka jong i ha por ba in khreh ban noh nangtei shapoh Them Bijoy. Ki la shu ong don arngut na khmat kiba wan pan jingpruid bad kita ruh ki dei ki Khasi kiba kren da ka ktien Khasi hi ba phi don jingpruid. Bad hadien nangta tang kumta hi i la shah dat noh na lyngkdong. Ba ka jingbym tip briew shuh ka jong i i la shu shah kyrdem noh hangta ba i la shu ïathuh beit ïa ngi ba nga la shu da beit tang ïa ka dur. Hynrei lait nangta te mut ki la shu kyrdem beit. Te haduh hadien nangta pat da dep shim ïa kata ka statement ei na ka liang ki pulit bad ngi la sdang ngi ban kylli ei na ki pulit haduh katu ka sngi ha ka 11 tarik jong ka 4 baje mynstep ba im don shuh nangne na sla pyrthei. Te ngi la sdang ban kylli ha ka por ba ka la sdang ban ïaid sa ka post mortem ïa i. Te u don uwei u OC second in charge jong ka Cantonment Beat House ba don lang bad nga ha katu ka sngi ha ka por kumba 12:30 1 baje duna nga don lang bad i. Bad nga la question ïa i. Ong nga sir, naduh hynriew, naduh katu ka 7 tarik, o 8 tarik mynstep phi la ïoh ïa ka FIR na ka liang jong ngi kiba ha ïing. Te haduh mynta phi leh aïu halor jong kata ka FIR? Hynrei ong katkum ka statement kaba u ai ïa ngi, ngi ngim lah, ngi ngim don ei, ngim don sabut ei. Nga ong lada phi follow, te haduh mynta ba phin da follow beit ïa kata ka statement kaba u para jong ngi u ai, te mut ngin phi ruh phin ym lap ei ei bad ngi ruh ngin sah beit hapdeng jong ka jingdum. Te nga ong nga lada phi lah, phi don ha ka bor, phi lah hi tharai ba phin leh ei ei. Phi lah ban shim ïano ïano na pdeng kiba phi suspect lada phin don beit hi kaei kaei kaba ïadei ha katu ki jaka. Te Te ka long kaei kaei kaba lyngngoh ïa ngi ba wat ma u ruh u ong ïa ngi ba ngim don ei ei. Te ka pynsah ka jingdum ka ha ka jingbym sngewthuh shuh jong ngi ki bahaïing sa ka dei ka khyllipmat kaba ma i ruh ngin hap ban leh ïa ka postmortem ei ei kumta. Te ngi la ap hangtei bad ki don, nga ai khublei ruh ïa ki MLA, MDC jong ka Mawlai kiba ma ki tharai lyngba ka jingïarap jong ki ngi la lah ban pyndep wut wut ïa ka kam. Nangtei na Civil Hospital don hadien nangto ngi la poi sha ïing ei, ngi la pyndep kumba ka dei ka riti ka dustur ka jong ngi, ka niam ka riti ka dustur ka jong ngi ngi la dep ban pyndep. Te til haduh hangta ruh hynrei ka niam ka riti ka dustur ka jong ngi ngi la dep ban pyndep. Te til haduh hangta ruh hynrei ngim pat ïoh update ei ei ruh em haduh mynta ka janmiet kaba i hynmen jong ngi na ka liang ka police department ka call ïa i ba ka shaei ka phone jong i ka jah. Hynrei ka ïa wat ka phone ka jong i ruh hynrei kam shym la jah, ka don ha i hi bad ka don ha ngi ki bahaïing. Bad haduh mynta ki dang wan sdang til haduh ba kine ki sdang bhalang ki la wan ban kyrshan ïa ngi dang dien. Bad til haduh mynta ngi la sdang ban pressure ïa ki til haduh mynta ba kata ka daw kin sa wan shaei ka phone, ki sdang ban kylli, ki sdang ban wad, hynrei na ka liang ka jong ki haduh mynta ruh ban ong ban ïakren ei ei ïa kita, hynrei ngim pat tip hi ruh uno uba ta uba pynïaid, uno uba pynïaid ïa kane ka case kaba ïadei bad u para jong ngi ruh ngim pat tip ei ei. Kam don ei ei ka update na ka liang ka police station. Te kawei na ka liang ki bahaïing bahasem khamtam ki kñi ki miheh misan jong ngi, ngi la duh jingkyrmen. Ka dei shisha kata. Nga ïeng hangne kum hynmen tharai ngi duh jingkyrmen. Ka dei ka jingkthang tharai kaba ngim poi pyrkhat ba u para jong ngi un mad kum kane. Ba ngim khmih lynti ruh ba ngin poi haduh u pud ba ngin ong withdraw noh tharai wat ïa ka FIR ruh. Ka poi u pud ba ka poi haduh kata, hynrei da ka liang ngi ki shynrang hynmen ngi la ong em, em. Lada ngi ïaid ha ka lynti ka hok, U Blei u don ryngkat hi bad ngi. Ym sa don mano re mano tharai ban kyrshan ïa ngi nadien lada ngi ïeng ha ka lynti jong ka hok. Ba kata ngi ïoh shisha ba haduh kane ka khyllipmat ngi ïeng hangne ha Motphran tharai ban thang ïa kane ban ïaid ïa kata ka peaceful candlelight kaba ma ki ki pynïaid lyngba ki seng bhalang kiba pher bapher kiba don ryngkat bad ngi ki bahaïing hasem. Shisha ngi don hapdeng ka jingdum wat haduh mynta ka khyllipmat ruh. Balei ngi kwah ban tip ïa kata ka hok? Ngi kwah ban dawa na ka sorkar, ngi kwah ban dawa na ka police station. Pynshai kein ïa ngi khyndiat. Pyni kein kata ka dak ka sien tharai. Ba ngi ngin lap. Mano lada phi dei ruh te wan markhmat, wan pan map na ngi ki bahaïing. Balei phi shoh ïa u para jong ngi? Lada u bakla ngin pan map kylla ma ngi na ki, hynrei at least pyni kein, wan kein ha khmat jong ngi ki bahaïing. Nga la bakla kong, nga la bakla bah, map ha kata ka jingïabakla. Hynrei kaba sngew eh ruh pat ba don pat ba ym dei pat ruh ba tang ki dkhar, hynrei wat ki Khasi jong ngi. Kata kaba pynkthang arshah wat da para Khasi ruh ngim shngaiñ shuh. Ngim shngaiñ shuh. Shaei wat da para ma nga ba phim ban nang pynban mynta bad dkhar ban bam doh pynlah ïa u para Khasi. Hato kan jia tang ha ka longïing jong ngi, tang ha ka lyngdoh nongleit tharai kan jia? Em, nga tharai kam dei. Dang bun tharai nangne shakhmat tharai. Sa katno ngut ngin nang khyllem tharai. Sa katno ngut ba ngin ong kumba ong i bah mynne, sa katno ngut ki synduk tharai ngin hap ban shna. Sa katno ngut tharai ngin nang wan thang mombati hangne. Sa katno ngut ka longïing tharai kaba jaw mat, kaba jaw ka longïing ka jong ngi. Nga kwah ïa ka police department, please. Da kumno kumno na ka longïing ka longsem ka jong ngi, ngi dem ha khmat jong phi. Ngi dem. Wat ai lad. Condemn police. Ba ïoh shisien ka sngi ïoh ka jingkthang tharai kum jong ngi ki hynmen. Ïoh ngin shim lade ïa ka aiñ ha ka kti la jong. Ïoh ngin da lap sha lei shuwa ma ngi, ïoh ngin leh ka liang. Bniat da ka bniat. Da ka mynsiem ïa ka mynsiem. Hynrei em. Dang don tharai ki miheh misan jong ngi ki dang pyni ïa ngi. Em khun, wat leh kumta. Ïa da ka lynti kaba dei. Ta ka daw ngi hap ban sngap, ngi pyndem ha khmat jong ki, ngi ïaid da kata ka lynti kaba dei ha ryngkat ki seng balang. Please, ngi kyrpad na ka liang ka bahaïing hasem jong ngi, na ka kur Lyngdoh Nonglait, ngi kyrpad ïa ka police department, leh ei ei. leh ei ei na ka bynta kane, na bynta u para jong ngi. Ba ym dei tharai ba tang kane ka case u para jong ngi kaba dang pending haduh mynta ka khyllipmat tharai. Ym dei tang u para jong ngi tharai ba tang kane ka case ka dang pending tharai, dang bun tharai kiba dang pending. To pynshai kein wat kita kiba bun ki longïing kiba dang sah hapdeng ka jingdum. Pynshai kein, pyni kein, ai kein ïa kata ka hok, kata ka justice. Ngi demand kein mynta na ka liang ka kur ka jong ngi ruh ngi demand ïa kata ka hok ka jong ngi. Ba ngin tip kein ïa kata. Lada ngi dang sah sah ha kane ka jingdum kaba kumne tharai, kam man shisien ka sngi. Lada shuwa ïoh ngi shuwa shuwa ma ngi, ïoh ngi shuwa shuwa ma ngi na ka kur Lyngdoh Nonglait tharai kum ki hynmen ki para tharai, ïoh kloi shuwa ma ngi te, ïoh kaba eh pat lada ngi rung thanat ruh, nga uwei tharai ngan ong ngam salia re. Lada phi slem, lada ngi kloi ma ngi, kata ka dei ka kyrwoh ka jong nga sha phi. Ko police station, la ïoh ngi kloi sha ma ngi ki kur te, kynmaw bha. Wat na ka kur ka jong ngi ruh ym dei kiba poh haduh katta katta, ngi mih bun. Ki dei tang ki lur shlur suda. Peit ïoh mih sngewdei ba sniew mynta. Wat ai mynsiem ïa ngi. Leh ei ei sha ma phi, sha ba ngi ngin leh ei ei ma ngi.